Hiro try para banget syo bangan ai ni ka jingkai ko ban pentip sepi bangi dan ka ying jing duai ha jayau lan senlin ha jan Robert Hospital bangi penduai ha por sngi satjan bat ka sngi u blai tentang aku ban ai pi sepang ka jingkai ka bangala ju ai tang ringan petang biang na khtin jong blai ban yai pen kan mau pi bat kani ka dai sepang ka jing pen baptis yakinu kibriu la ban pen baptis kinu kibriu hatu kalau ada ini MP ban Syem jingpen baptis sampai hi kat kum khtin jong blai bangan puli pi kinu kita ki beri tangin yelet na gospel Matius kalnong kabalai katkhat kabasan ter pat wong kum ni wong ki beri baro na Jerusalem bat na baro ka Judea bat na baro kata ka Jordan kilalet ban pek yau ban pek bat ban sengap yau Yohanes at khat bahan riu am bat kilaya plano yagi pop jongki bat kilaya plano yagi pop jongki bat ulapen baptis ki hakawa Jordan pi kumno baki bapen baptis msyak dum ketinjong blai kidaya plano yagi pop jongki mau bau Yohanes ulet banyalap wong penbet lagi lenti kala ka bamut no am tang baki syuri undre kidawan banya pla la itu ni kila da plano igi pop joki bat lapan baptis ki ha kawa Jordan pat ka bah nyau pat dan ki mut banwan pen baptis pat bat bah nyau ko ang hendrai ha boy i ya ki Parsi bat i ki Sadusi baki ban pet ya bau pen baptis ulakan tet yaki wang pi ki kun gipsiu gipsen wang manu bala hukmaha me pi ban kenriak no nakata ka jing bitaru blai khat ka ba pra ka omno wang tu pen shisha LD tu pen shisha ya kata ka jing em jang pi bapila kala bamut na kita gi pop da ka ba phai shu blai temut kumno kadan kam ka jing pla pop kadan kam ru banda phai no ni kita gi pop banda kan riak no ong no wong tu penmi banda dan usok joka jing kala ka bamut shisha ndai bapila pen baptis sa ka pop pi gi daya plan gi pop bun ki beri gilet pen baptis klam da kala ka bamut na gi pop shule songshit Syulik songshit klam dah kelar mot reu Yohanes syawon pen baptis sudah lap ya kapapet tkat ka baar kom no tkat ka banikong line kong wong ha kita gisngi Yohanes nang pen baptis lawan syakata ka Riklau Judea baulah sedang ban yalap bat ka kubur jang kong kelar ka bamut pi nagi pop bat pai sya ublai namar ka hima jang ublai kelajan okay wong kelar ka bamut nagi pop kala ka bomot di pop at pai na shublai kajing kala ka bomot di pop kamut kajing plai ki pop pimdei ban le ran pop dan gibri badang le ran man plai ki pop gidan ki pop aurea bakile kile ran man plai ki buri LD kim pla hagi syakri jong blai manyo ban penduai manyo ban ya duai ban ya sat ban ya hari kile ran man plai kita gidang le ki pop ki bari gidang ya pet film ja khlia empat kuak ban mi nak tu pop empat kuak kata kam dei ga jingkela ka bamut bisya ga jingkela ka bamut syam julik ran ban plai ki pop kini dia plai ki pop hatu pila pop ne mah tu pila sein em yuso pila dan em ka jingat ka basisha pila dan em yo Jesus Christ pila nget em sisa yo Jesus Christ dei halor ka jingkela ka bamut jong pi ka jing pai shu blai ka jing kata ka dei ban pen baptis ndai wat syulek kerki tang baong la jingwan jingwan terai ka la syulet pen baptis selemu klam dah kala ka bamut pinum sayu so kanum dan ka jing kala ka jing em jong pi hari ka dan kam bana pla banda i no i pop kat kum ba ka tin jong blai ka ong pet hakat khat ka bakhat wairu uyo anes uang kumno uang ngapen baptis dah ka pet Matius lai katway hang ni Bible parang ka ong I baptize with water ngapen baptis dah ka ya kitu ki balak kala ka bamut na ki pop jong pi bat la pai shu bulai handai dan way ban na din jong ba kham khra na uba
ngam long Vietnam wat tang ban law gi sandal jong umon lagi jing juti jong ulam dong ni un sapan baptis pi dau men sim khut bakading fi takadaw pidan kam ban yo e jing pen baptis bat kum du yu ban pen baptis men sim khut kini gidan kam baroar dan kam baroar dia tu menta pila kala ka bemut nem ni kipop pila sngau thu nem kawai pila sngau thu nem ban kala ka bemut mendai tang jing sngau thu pila kala ka bemut nem pila da plan em kipop pila da bentukut no nem pila da sei nem kumbong yo anis no pen baptis yau tau so jong jing kala ka bemut pila pain em shublai de halor kata ka jingat pila yo sat nem nak senam jong Jesus Christ de hang ta ba pilat syaka jing pen baptis pilat ru naka kam ki apostol ar laipopra Jesus Christ uang gumno aku Petrus uang gumno uang to fin kala ka bemut kani ka jutang ka batmai ka basdang jong ka first century church mo ka ba ujisu la mi pat uang gumno Petrus uang to fin kala ka bemut bat an pen baptis pi wei puai ha ka kerteng jong Jesus Christ ban yo ma bi pop bat pin yo diang ya ka jing ai men sim khut kalong tek ko mo yu pen mu yo anis pen baptis uang repeat wo yu uang to fin kala ka bemut bat an pen baptis pi wei puai ha ka kerteng jong Jesus Christ ban yo ma bi pop bat pin yo diang ge jing ai men sim khut pila kala ka bemut nem lagi pop jong pin pila nget nem Jesus Christ ha gospel Markus nang ba khat riu khat ka khat san ter wong khila jalap ya gospel utau banget bat yo pen baptis en penim hatu pila dan em ka jingat lada pen baptis fi kamdai halor ka jingat jompi kata kamlong valid nak tin jong bleng ni ni syem ya tin jong bleng ini me pun kelumar namar ka tin jong bleng hab yang halor ka nong rem jong ka tin jong bleng utau banget bat yo pen baptis ubam pat nang banget ubam pat sngau thu banget ubam pat le ya jing kala ka bemut nai le chre jing pen baptis silong tang ba sulit wi kam pediang ka tin jong blei ha kata ka singi num keli pi nu keli halor ka tin jong blei manga ma pingi hak ai ban jing khan ya ka tin jong blei tengan keren ka jing shai ni ka tin jong blei kam pediang ngamla ban keren da ko moi pat da pi ben jor pen bor kat no ru nganga hak ai jing khan chu blei ngan hikai bet kat ku ma tin jong blei hatu pila pun kala bemut ni am nagi pop pai Jesus Christ dan ya ka pop ulang ba khut hada khat ka bakhat lai ka jing pen baptis kalong ka badan kam buat la ulang khun jong blai wong no wong wow Jesus lalat sekari Jordan banlet pen baptis yu dau Yohanes hada Yohanes wile ban weng yu ban keren yu bonum trek ban pen baptis sama wong nga dan kam Yohanes wong nga dan kam nga ban pen baptis damai hendai ma ong pon ban hendai balai ma wan shanga khat ka bakhat san Jesus Christ wong but Jesus said about Jesus Christ ula ong kadai ban pendap namar ngidai baro ban pendap ya kata ka hak jong belai ngi kham ong ngap ong di pendap ya hak jong belai kum tahu Yohanes ula menjor ba ula pen baptis u bahadin ka jing pen baptis di sulami nak bat ka jing khang benang kala pli bat la da pile ka jing pen baptis halor ka jing kala ka mot halor ka jingat jong fi halor ba fila ino gitu gi pop aurea klem ki jing bihun hoi pinum pat janai lot re ba kai ka ba bleu pen pa pi pla pla kut jing mut shisha ban kut no itu berkhat ka jing khang benang kan pli ban wong haba ka jing pen baptis Jesus Christ ulai wan nak ka jing khang benang kala pli bat wong bau i yo men sim khoi lawan kum ka paro bat ka tien na benang kala ong uni ulong khun banga it ubon ra ka jing keman na pi kawan ra ka jing keman lada pi pendap ya ka hak halor ka jing kala ka bomot tapi pendap ya ka hak pidai ban pendap ya ka hak ngar mentang abu jing keli pi tu pila kala ka bomot ni pop na pi sulat jing sang dangle iki pop ki bari tong ini long clear ni pilat jing sang takat nus nam bakali hatu dang dan em ki pop ki bari
yo pi bang ban pet igi film jaklia pet film aurea dan bang bannya le aurea bat ka samla ka bari hatu ka pen so bhai ublei bat pilet bam tek e jing khawai uturai halor kini gi pop hatu pen so si uturai hatu uturai usyayap si aga ding pna bangin ya im kat ka bomon bang jelet jing seng bani Quran igi kitin jaklia kitin si kitin sang ban pet igi film jaklia ban pet aurea igi beri ban le igi ban jaklia hatu Jesus Christ usyayap ban ayel ka jong ka snam hatu ka daisi ya kita gi balek jing sang melek tane kala adai ka por ban kala ka bomut no pet you honestly wang gi parisi gi dai gi ba tiap ba ya ka Bible gi ba nang ban hikai ba ya ka Bible gi ba tiap ya ka hukum jong Moses hari kat ikiru you honest nang pen baptis wang gumno wang sayo so jing kala mut wat wan ban supet kai ke jing pen baptis wat mut ban sim jing pen baptis ru dai tu da sayo so wang pigi kun gi siu gi pesen nan wang tu da sayo so jing kala mut wat ong bangilong gi no hang ni wang no wat ong bangila long kita ki nong hiar pateng no Abraham wat ong banga sulet jing sen wat ong banga la hiar pateng na ki kimi ki pa pi kini yang no wang you brood of snakes pi ki kun ki sen mano ba la maham pi ban let ban patno nak kata jing bitar jung blai wang tu pen pau ya kata nak jing em kabala pila kala ka mot nagi pop jung pi pila pa shu blai wat ong parahi parlok hi ba pila dan ka jing ada pilong sif lani ba dong di ba pidai kita kinong hiar pateng ni Abraham kata kamlong ye ublai ulak ban tau igi kun ba hiar pateng Abraham nakini gi ma wat ong bang ala let jing sen wat ong bang la hiar pateng na ipai mai wa bun ki ba ong ki sulong ki kristan ki ba hiar pateng fi balik ka jat bendri jungi nomor gidan ki kristan ki ba hiar pateng ba si ong ngai mai pai de na kata niam na kata la penlong niam la cabas la long jing sen la long ngalak dei jong Jesus Christ mereka jing im dan ai ka jing im dan kata ka jing it ban duai ban syakri ublai pidan em ka jing it ya ublai hang ni baik bangai tu ikan yang ngar ngala julong teng utau kristan bahiar pateng ngajulong mensyang ong ngadai utau pentekostal namar boleh wana pentekostal ngadai utau pentekostal bai mei jangai dan harabalang pentekos jai kajing impat dan ye bat Jesus Christ ngalet le mno ngalet ha kata kajing sen bangan let ban syim ya ka Sunday school nri halor ka pop mandi ha adu si satjan pet film jaklia le ke ai kran ke ai bamdai mdan ka jingkala ka bamut basyang tu ya ka ka bangalong manswa par ublay syam so ba ngan rai dai tak ndang ala kala ka bamut na kala ka bamut ngi pop mala i no she gitu pet jing film jaklia gitu jing ko barai ke barok ka ba we ublay ala kala ka bamut da ka jing ai jong trai ngamong ngajing la naldi bang tanga salat biang she jing pen baptis ka basisha bandang lakmi nang tu sya kawan ka jing slur ban kerana ketinjong blai kawan sya ka jing im ka bukut ngabang bangala janai para banget ngidang ya sya tau blai man kesiu nang pen khut ngini gi pop renga kwak ban ong pi bala da pim kala ka bamut sya pinum dan bor te ban duai ru sulet jing sen klam ka jing duai klam ka jing kala ka bamut klam ka ketinjong blai pilong ki kristan ki ba yap batlat ke ba pejak ba blai unumwan na mata kita ban chaw no pinum ap ka jing rong no wat ong adan ka nu ka niam wat ong balak ada pengam ru kam kala ka bamut sisa ka jing pengam ka mentoy hoi ka dei ban let ban baptis pengam hari halor ka jing kala ka bamut halor ka jing kala ka bamut ni pop halor ka jing i no i pop halor ka jing i sisa yu blai ban kut jing mut ban ya do Jesus Christ tena menta ka buram jong try ya ro try da share da like ni ka subscribe ni video fi kwa sa text tu number banga ai ni ai pen shai fi in pen le ni ka jing pla pop in pen baptis fi fini pediam yu mensim khut finya ha ano ha ka kum jing tau thamai fin tharang si saban duai fin dan ka jing em ga juai ka jing em ban puli ketin jong blai ka jing em ban slur ban keran ka jing sisa klam dale ran namar ha ka siu blai sa pan jing kan shimat ya ro yu try